Kubor nakaslem jong unongsan Hima. Ukledo kabalang Katolik hasatlak kaperthei ubadeiru unong yalam kari Vatican upop Leo hagala sngi ublei udaong ba Tieng yu utrom hadian ba utrom ula kentho yu halor ka jingsngo jung halor ka thma US Israel Persha ya ka Iran ngam Tieng ya ka jingsin shar utrom laong upop hakilat pathai khubor haga lengsun ka bayat na Rome sha Algiers ka ba uthmu banet jungo sha Africa ba kenthop ya ka Algeria Cameroon Angola bat Equatorial Guinea Upop Leo wong baka kam jung u kadei nak benta ka gospel nga Kren nak benta ka gospel ngamdei uriu san perthei namar kata ngai beteng ban Kren kham jam persha ya kathma ulaong ngamdan jing thmu ei ru em ban ya tainya bat u Upop Leo ulaong ru baga jing Kren jung u shaphang kathma kamdei nak benta ban Kren persha yanu ngam kwa ban rung hagajianya ke ei ka banga Kren kamdei banga kwa ban persha yanu Nganum le rain daliliru ban pinbanaya ka khubor nak benta ka gospel bat nga khot sngob hai ki breu ban pet yu linti nak benta ban tei ka jingsuk bat ka jing penisuk bat ban pet yu linti ban kya na ka jingle thma ha ka nu ko por kani ka jingkran upop Leo ka de hadian ba utrom ulakin tho bat kran ben yu upop dak baong ba kwa yu upop ba mut ba kamli le lada ka Iran ka don yu bom nuclear ula thoru ha ka tut social ba upop Leo udong ubatlot ban yakhun persha yi kamrunar bat ba shirkhei ula thoru ba upop Leo usha jet kum upop namar ba udei unong Amerika hak ba ki perkhat ba kandei ka ba bhaban jet yu khnang ban ya dei kam bat u president Donald Trump ngam kwa yu upop ba kentho yu president ka United States namar ngale thik kumala sha jet yanga long utrom kani ka jingkran utrom ka de hadian ba upop ula kentho ba kani ka thma ka de ba persha yu ublei Udio ula ongru kalong ka jingkar khui ki ba penyesuk bat kerpat nak benta ban kiar nak thma